Kublai pi barok yang pedang subhai pi syakatup kubor mentaka janmiat syaban paj kubor yang pet syuai kimat berkong san. Lapelong ya ka JINGTHEP vote jong kawat bah HYNRIEW ka Lok Sabha mentaka sengi hakabasan PYNDUH tali ki konstituensi ki la THEP vote. Yok bor ka JINGIALAP election ban THEP vote hakawat bah nyau bat KHATDUH jong Lok Sabha ka ban long lakat kendai terik mentau benai. Persyak keseng kinong pendon kam boarding ban IATI ke JINGPYNIAID sam boarding syagi company SHIMET a Southwest Khasi Hills. Batla ai dawai syagi arlak ngot ki kena ha East Khasi Hills District ban penduk JAIT ya ke JINGPANG NIANGPYRSIT bat RUBELLA bat dangsa saat pendai hajar ngut ki bompat yo dawai. Ki khubor ki babnya la pelong ya ka JINGTHEP vote jong kawat bah HYNRIEW banjit nong mi khmat sya ka yeng do ba thau an Lok Sabha ka JINGTHEP vote kala sedang nduk ka po nyo beje men step bat kut ha ka po HYNRIEW beje janmiet ya ka JINGTHEP vote la pelong na ka benta ki san phukundai tali constituency jong ki nyo tali ki jela ka JINGTHEP vote kala long na ka benta ki khatsau tali constituency jong ka jela Uttar Pradesh Shipho tali ha Haryana Marphra tali ha West Bengal Bihar bat Madhya Pradesh Nyautali ha Delhi bat Sautali ha Jharkhand kat kum ki khubo bala pelat da katnat election commission la ong bakat hadu san baje no phai sngi ka jingwan THEP vote kala kot syaka san phunyo na ka shispa Vice President Kari Venkaiah Naidu mentaga sngiu la KYNTU ya ki NONGIALAM jong ki ri beper ka PYRTHEI bagi dai banya trailang haga ban AIAKREN da ka jinga sngotu bat jingskem jingmut ban yo ya ka sukasan bat wanra ya ka hok aba ai JINGPYRSHAH ha ka jingalang jong ka 16 UN a day jong ka Vizak ha Vietnam u Naidu la ong ba ki NONGIALAM jong ka ri ka PYRTHEI ki mat shibun ki jing e ban yo ya ka sukasan ka bayai ne ha ka imlang ka sa lang jong ki shu la ong ru babon na ki ri ka PYRTHEI ki yo mat ru ya ki jing e hlo ka jing du no jong ki spa mariang kum tau la KYNTU badai banang ban long adakar ha berpendon kam yaki ki jinga kajah padeng kiri ke PYRTHEI ke lawanra ya ka jinga syun bat ka jinga isi iwei bat kene kala su thiet ha ka jingmut jing perkhat jing iwei pe iwei shu lo ong ru ba ki kam pentriam jing ki kenhun le no ha ka PYRTHEI ka dei ka wei na ki daw ka balawanra ya ka jinga pat ya pra ka JINGIALAP election na ka benta ka wat bah nyau ka balong ru ka wat ba KHATDUH banjit nong mi khmat cha ka yeng dobar thau an Lok Sabha ka la yo bor bat ya cha khmat ka JINGTHEP vote na ka benta ka ni ka wat kan long ha ka khat khandai tarik ujamang ki seng san hima ki la yai beteng ban seilut ya ki but ki bor ki jong ki ban kring ya ki breu ban jiet ya ki nong mi khmat jong ka seng jong ki umin twirang ba du ka riu Narendra Modi la pelong ya ka JINGIALAP pat ba ha Robertsganj bat Ghazipur jong ka jela Uttar Pradesh aba ai JINGPYRSHAH ha ka ni ka jingalang la ong ba ka seng sunrop jong ka liang persha ka maha milawati kan pentlot ya ka ri u presiden ka seng Congress Rahul Gandhi la pelong ya ka JINGIALAP pat ba ha Madhya Pradesh ha ka baw la penpau ba on pentrei kam ya ka nyai scheme bat wanra hadu arpu arlak teli ki kam sarkar na ka benta ki samla ka jela la da ka seng Congress kawan ha ka bor ka kenhun na ka sarkar pedeng galapoi ha Bhubaneswar jong ka jela Odisha ban pej bat bishar ya ki jing julor jong ki katu kat ni ki benta jong ka jela ki blasha lenshop ha ki eryong foni kani ka kenhun jong ki tnat beper ka sarkar pedeng bala lam khmat dau he sarkar ka tnat ki kampo yeng kan pelong ya ka jing khmi bnya bat lum ya ki jing khen jing dia ya ki jing lut jing sap baro nadu ka jing julor jong ki jing thong jing tap hadu ki jing tei kani ka kenhun kan shong jingalang ru bat ki he sarkar ka sketriat ha Bhubaneswar sa ka wei pat ka kenhun jong ka sarkar pedeng bala lam khmat dau power sketri kan lech sha jela Odisha la shai ka sngi man pej ya ka jing julor jong ka boarding bat ki wei ki jing julor ki be dei bat ka ne ka phang na ka daw jong ka jing len shop ki eryong ha ka wei pat ka liang ka sarkar Odisha hinin ka sngi ka la penbena bat on pelat ya ka mang tingka ka bakerpang ka bakot hadu Syihjar Andrews pak klur tingka ban ai jing kershan ya ka trei ka kta jong ki breu ki blangat ha ka apot jong ka jing len shop ka ni ki eryong Kinong shnong ka Southwest Khasi Hills District kila persya ya ka rai jong ka sarkar ban IATI no ya ka JINGPYNIAID bat sam boarding haga than cha ka company ka bana ka jela Haryana ka Feedback Energy Distribution Corporation Limited
AIAKREN bat Kediri News Shillong Presiden Kamau Kerwat Electricity Consumer Forum ula pentip baki nong shong ki persha jur lo karai jong soka ban IATI ke JINGPYNIAID ban sam boarding dagi company SHIMET hakane kathan ula ong ru baka forum kala dawa na ke Meghalaya Electricity Corporation Limited baka dai maka ban PYNIAID ya ke jing sam boarding hakathan Yo JINGTHEP bana kaliang ka keyboard jog MEPDCL ki la IT kan no apo kani company KHATDUH te kalapan kendit sisa ki babun ki nila penlong ke jingalang bane perkhat langin pediang lane langin kentat ya kani ka jing yate lane ke jing IY no jong ka Kari India kala tray shitom ban poi shakathong ban PYNDUH JAIT no ya ke JINGPANG NIANGPYRSIT bat RUBELLA haus SNEM hajar arpo kumshi benta ban poi shakathong la pelong ia ka jing ai dawai habaro ka wei kari naduk ki khna ki badang khandai banai haduk ki ba khatsan SNEM kerta ia ka jing ai dawai ha ka jala Meghalaya la pelong naduk ka apsau terik ubnai nailor arja khatphra bat ka badang yai beteng haduk menta ha East Khasi district la dab ban ai dawai haduk arlak ngut ki khna bat sa kumba san pukundai hajar ngut bat kenia kala banwan ra ia ka jingma ka liang ka kot ka khia jong ka imlang sa lang Deputy Commissioner but ubalong ru Chairman ke District Health Society East Khasi Shillong ula kerpat sabaro ki kimi ki kpa ki bampat yalam mela ki jong ki khun ki kti bakin wan shakmat ban ai dawai lagi khun ki kti na ke benta ban PYNDUH JAIT ya ki JINGPANG NIANGPYRSIT bat RUBELLA haki Health Center ki bah jantam lagi dei ki jong ka sarkar ni SHIMET bat omdan kam ban siu AA Ka Sunrise Adventist Lower Primary School ka Badon RIIA District la RAKHE ya ka JINGDAP apusan SNEM ka jongka hinin ka sngi unong ai but jong ka soka jala uba Elantry F Dakar uba la yashim benta ha ka tei ka jing RAKHE kum ukongsan ula ai ka jingero ya ka jing tray shitom jong kinong hikai bat kinong PYNIAID school na ka benta ban ai jing nang jing start i khna jong ka tei ka school ya ka jing PYRTHEI ha ka ne ka jing RAKHE la wan ban shim benta da ki kmi ki kpa bat la pelong ru ya ki program tenrai ki khna jong ka ne ka school ke le shim benta shit ham ha ka ne ka jing RAKHE ki hab baret ki bedon menta handi pidai ki bedon bok nag bedon bok tame bafiyo banyadon hakum gani ka school watla menta hadin arfus house nem kadang kot tang hadu class 8 menta kasngi ngangej kedi kasngi jong ka jing sedang sa ka chapter ka bathmai ta benta ka Sunrise Academy menta pat nyepet ya ka jing long jingman jong ka sun beneng Kajing shit jing kriak kesumeneng hasilong kalong HYNRIEW point kenai degree Celsius menstep bat kat sao point lai degree Celsius jan miet. Kajing sengam gau hau kalong HYNRIEW nak shispa menstep bat sao pusau nak shispa jan miet. Kajing half slap kalong 0.1 millimeters. Kasun beneng kandum loo hasilong bat kijaka bermarjan. Syaban poi syuk bekut jong ketup kubor nyepek biang sa asien kini kimat berkongsan. La pelong ia ka JINGTHEP vote jong ka wat bah RIEW ka Lok Sabha mentah ka sngi ha ka bahasan PYRTHEI constituency ki la tap vote Yo bor ka JINGIALAP election ban tap vote ha ka wat bah nyau bat KHATDUH jong ka Lok Sabha ka ban long la khat kendai tarik mentau benai Pershak Kaseng ki nong pendon kam boarding ban IATI ka JINGPYNIAID sam boarding syaki company SHIMET ha Southwest Khasi Hills Bala ai dawai syaki arlak ngut ki kena ha East Khasi Hills district ban PYNDUH JAIT ya ka JINGPANG NIANGPYRSIT bat RUBELLA bat dangsa sa san kendai hajar ngut ki bampat yo dawai Terpalok kat tungi lapoi sebekut jong ketuk kubor jingi mentaka janmiet haduk bani syamit pelasai kesngi haga juga po kubli pi baro.